Kumban penken mau baki jaka ki badon ha kapot baka sorkar Assam kala kini jubor kelong kumba 8,000 nyospa Henry Husan point khat sau square kilometer ong uba Hendro Samakha chairman right man sau kite ki jaka kide ke upper Tarabari nong pedeng sau point Henry khandai square kilometer Gizang Reserve Forest khatlai point Sanphulai square kilometer Hima Rambrai hakithan kershai bat ki jaka shashiliang ke wa Rambrai ki bahap hakalangpi right man sau Arspa khandai pheu phra point not nyau square kilometer. Borduar shispa sau pheu nyau point phra lai square kilometer. Bokala para nong spongs aim ship. Iwei point san nyau square kilometer. Nong wa mau temur nong wa aim ship. Shispa alai pheu nyau point saniwei square kilometer. Khana para pilang kata Milliams aim ship. Ar point ar khandai square kilometer. Desda Moria ke benta jong ke hima kherem bat khanduli. Kebadai ke benta jong ke raliang khat ar point pranot square kilometer. Psiar area ka bahap haka nongjingi dollarship and rip hosau point not square kilometer. Rata chera narpu dollarship khatway point ar not square kilometer. Block 1 Jantia Hill sanspa hinya pulai point san south square kilometer. Block baar ka bahap haka right nong tung krems ship. Shihjar khandai point pra square kilometer. Haba phai haka jingsha kene jubor jong kite ki jaka haka sorkar Assam. Kalong ke eke bas ngosi namar ba ka jala kala du no ya ka khendau ka siap ka badai ka nong kanti jong ki paj ba henre ke bakham ngosi kalong ba ki paj ba nong song snong ke basong ha ki te ki jaka ki chu sha pendek na ka por sha ka por ha ki bor jong ka sorkar Assam ong uba hindro ulu ong watla ka sorkar kala penpo ya ki jingerap na ka benta ki kampen roy henre haba ki paj ba kilas dang ban pentrei kilasha khanglat no ha ka sorkar Assam ki bor pulit ke Assam amtang baki penthut tang ya ki kampen roy. Hindre ki pendek ru wad ya ki paj ba da ka batet bat bom naphang. Berngem berset bat penshitom ya ki klem keno ke daw ke babiang. Katai ke jingle jong ki pulit ke Assam ka penlong ya ki paj ba bakin im ha ka jing siar bat ritmen sem haduk kini kisngi. Kejing syak thombor jong ki paj ba nong song shinong kam dei ru tang shisen lano. Hindre man kepor ke jujia namar ki pulit jong ke Assam. Watang kandiat ru ya ke sorkar Meghalaya namar ke jing telot bor syaba palat ulap ong biang. Haba phai ha ke wei ke liang amla ban len. Baka sorkar Meghalaya kala syuburam sa ya ke status quo. Kabo ong balada ke sorkar Meghalaya ka the ya ki kampen roy ha ke shinong khapot. Ke sorkar Assam kam dei ban penwet balada ke Assam ka the ya ki kampen roy ha khapot. Ka Meghalaya kam dei ban penwet. Kite ki jing ya kot kem shim la terai kam watang kandiat ru. Kidak kishin bar ki jingjia ki pen isai kedar ha ka ba ai surok ke Meghalaya kum na athia bari cha siak ha ka ba ki pulit Assam ki lak ban pensenge hendrei ha ba ka Assam ka siang rong ya ka surok na kampaduli shamau sikar lingba ka langpi amdan benot ban pensenge nalor kata ha ba ka MEPDCL ka themu ban punpoi boarding shamau diang senam bat siap ki pulit Assam ki lak ban pensenge kat hadu baya kate ke skim sorkar kala ha ban pensenge no namar ba kala yok pediang ya ka jing tho na u kontraktor uba pentre ya kate ka lan ba not shu ban pentre namar ka jing sha bar ngem berset ha ki pulit Assam balada on peteng ban pentre kin kem bat penshitom lada ki nomi khmat ki de ki beslur bar ki banot Kidei ban mi syakmat ban yalam ya ki paj ba ban trei bat panru da ki bor pahara ki babiang. Khnang ba ki paj ba kin am ken randen. Wala da ka long kumno ru ulaong.